Na Rympei U ka channel nabynta paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Shnong mau tengam khatsan kilometer ai na mau kerwat ha Southwest Khasi Hills District kadai Shnong ba pau nam ha ka hima maharam bat kumju ru hari lom Khasi jentia namar ba kadai Shnong bala khayo khlawait ka jaitbynriew Sngap sings im jong ka hima maharam bolong ru im Khasi ba khatduh banyakan do persha iki spai phareng hakathma ka bala ne hado unyau snem kanthi kata na do snem khat pras pa lai pholai hado snem khat pras pa lai khundai nrei ngej ne phim ngej haka jingle jurip jong shlong mil ya kanika shnong lala bakalong ka shnong ka badang sadin hadu kata kata namar ka jingbom dan ka surok bat kilenti ki singking bat kiwe ki kampen roi bat ka bapen lengo tam kalong balalap baka dantang ka ka skul kata ka mau tengam deficient lower primary school ka bala kalalong ka sem masi hakaba lashu dap bej tang da ka ej masi nadu ka phlaus jong ka skul hadu hapo skul bat ka jingsma ka bamla sha nalor kani layo ishai ru bakani ka ying skul kala jar rathai hakaba ka tunum jong ka ying ru kala jot bat paylut bat ka ba phla kalong bom dan jingkhang satya ka bala penlong yaki masi bakin penlong jakathia yakani ka skul namar kalong ka bas ai khantam menta portlang u menteri ka mau tengam u ba lam phrang lin yaw phnyau ul pentip bayakani ka skul la seng haki snem khat khanais pa phrapho e daga kan hun ki riu shimet bat menta kadon tangkumba arpho e ki na skul bat namar baka skul kala dap tang daka ej masi kumta kinong hikai kila penlong jaka hikai skul no haka kamra setja nrei andala le jongopat lalaba kanika kamra setjaru kadap tang daka ej masi haka joko por menteri ka shnong mau tengam ulai thu bahaki por ki ba menshwa kanika skul ka juyo ru yaka jasngi jongki khna ni ka midday meal nrei ka ba phla kalong ba nadu kisnam khat khandai spa khandai pun riu ai hadu menta manne kim ju yo shu yaka jasngi jongki khna badu nong shet ru ju yo shu yaka bai siu